Hi guys, welcome back to my channel. Te mynta ka sngi nga sngew long excited bha bad nga la sngew long kynjah bha namar ba today is my last day hapoh academy. Ïeng noh te kane ka dei ka sngi kaba khatduh jong nga hangne hapoh academy. Te ngan miss noh lut noh ïa ki paralok jong nga. Te ngin ïa peit mynta ka sngi ka last day jong nga hangtei ngin ïa spend kumno. Te bad kumjuh mynta ngan leit leh art shuwa ïa ki nails jong nga baroh ar tylli. Ngan leit leh art shuwa. Te ynda dep nangto te ngan sa leit beauty class, after beauty class te ngin sa peit. Te to kata ïa don ryngkat lem bad nga ha kane ka video, te ngin ïa peit haduh ban da kut ïa kane ka video. Te to kata. Te mynta ngan get ready noh, ngan sa khmat noh, te ngan phong jaiñ noh, ynda dep nangto te ngan sa leit, te ngin ïa leit lang mo. Te guys, mynta nga la leit. Nga la poi mar shiteng jong ka academy, nga khriat bha te nga la phong kumne, nga la phong high neck bad hoodies, te bad patlun bad juti, te khriat te mo nga hap ban phong kumne hi kein. Peit phi ïohi dum bha shabar. Bun palam. Hooid, palam. Bun palam bha shabar. Nga phong kumto khriat te mo. Ka jingkjam. Te mynta sngi mar shu poi ha academy te ka makeup class join rngam mynta sngi namar ba la last day te ong nga shi remove noh kane ka ombre nail polish te shi la ïaleh noh da uwei nail polish de. Kine ni iwei bad ni iwei. Te ong nga shi la ïaleh da iwei re color. Te shi lai nga ha nails lab. Te dep da tu te long ïoh shi afternoon te shi lai nga ha beauty te shi lai ong say goodbye. Te hap dap nga ka logbook baroh ha beauty te mynta sngi tang kumte hi. Te sa peit ïa shi bet kaye kaye ba shi jia mo. Guys, mynta nga la poi hapoh academy. Te mynta nga dang ap ïa itu i kynthei i ban pynleh nail art ïa nga. Te nga dang ap ïa i namar ba im pat wan. Te kumta ngan bam sha nangne namar nga than khlem bam ei ei re. Te ngan leit shapoh cafeteria te ngan bam nangne. Te kumta mynta ngan leit lang bad nga. So mynta nga don hapoh cafeteria te ngan bam sha ïa une khyndiat, ngan bam sha ïa une. Nga dep bam uto u chips ruh te uto ruh um pat, i paralok nga um pat wan re te mynta nga la pan sa u coffee te ngan dih sa u coffee, ynda dep dih coffee te ngan sa ap noh ïa itu. Te to kata. Mynta nga la ïoh ïa une coffee. Oh, jan hot. Ada, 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 khluit bha. Te to kata mynta ngan dih sha ïa une ynda dep nangne. Te ngin sa peit lada ka dang ka la wan te ngan leit noh, lada kam pat wan te nga hap ban ap sha hangne. Te mynta ha katu ka por nga la ïoh ïa u coffee. Te peit ne coffee nga. Te i la wan khut noh kein ine i aïu ïa nga, i la pynleh u nails nga, i la pynleh nail art. Te to mynta ngan pyni ïa i mo. Te mynta i la focus ha, i la nail polish ïa, nga ong ba i la ai rong ïa u tyrsim jong nga. Te So guys, mynta te nga la dep ïa kane ka, nga la dep kane ka nail art, ki la dep pynleh ïa nga, te phi kwah ban ïohi. Long kumba dei press on kumto ong, tang ba ym dei re, dei ba shu leh art, peit ne. Ne uwei, ïa bad ne uwei. Best ne em, sa ïa comment lada phi ruh phi kwah. So, wan pyntip ïa nga. To, tam tam. So, Ini tyrsim jong nga la leh na ini. She done my nails. Like, I love you. Thank you so much. And I really like it. So, thumbs up. We're gonna miss each other. जल्दी आना वापस। Guys, mynta kata nga dang ïa bam ja, te ka poi ka parcel ka jong nga, te ngan shim he ka parcel mo. तुमको कैसा फील हो रही है? बहुत ही गंदा फील हो रहा है। मिस करेगी मुझे? सच्ची में? लिपस्टिक लगा दी। Te mynta nga la don ha ka beauty lab. Te mynta ngam ïoh practice ei ei shuh namar ba nga la leh nails, nga la ayu nails te ngam ïoh shuh re ban practice. Te mynta ngan shu fill noh tang ki logbook. Te after filling the logbook te ngan ap ïa kine ki paralok. Ki ong ba ngin ïa leit ïew, te to kata ngam tip re ngin ïa leit ïew bha kaei, te ka Nasia ka ïa kwah leit ïew bad nga. Te ngin ïa leit sha ïew khyndiat, te da dep nangne te ngi la over ka school. Te mynta nga hap ban shu peit ka practical jong ki khynnah, kiba ki senior, ki junior jong ngi ki leh. Te ngan shu check noh tang ka practical jong kito. Ngan peit kumto ba ki biang ne em ka facial stroke kumto ter ter ka step kaba ki leh, ngan shu peit tang kumto. Te namar ba nga te ngam practice shuh namar ba nga la dep. Te ngan shu fill noh tang ki logbook. Te ngan sa peit noh tang ka practical jong ki junior ki jong ngi. Te namar ba nga ong ïa phi ba nga la long senior hapoh beauty te to kata. Guys, mynta nga don bad i Manisha. Ngi ïa practice ïa u threading. Namar ba nga la don tyrsim. Te ini im ïoh briew re ban ïa practice, te ngi ïa practice ïa u threading. Te ki Nasia ki dang ïa practice kumto. Peit phi la ïohi. Te mynta nga dang ap ïa ki Nasia paralok, ba kam pat ïa dep re, te nga dang ap ïa ki Nasia, te nga la shong me hangne hapoh academy. Ki dang ïa don practice hangto. Te nga thait namar ba ngi mut ban ïa leit ïew ong na kata ka daw ba nga hap ap ïa ka Nasia. Ngam tip re paralok baroh ba balei mynta ka sngi nga sngew bha briew. Oh my God! Ngam tip re balei mynta ka sngi nga long sngew long glow ha. Sngew long bha briew bha. Ngam tip re nga ju kyrmen kai peit ïa phi mut hok. Te mynta ki la jan ïa dep te ngi mut ban ïa leit shapoh Atta market. Te dep nangto napoh Atta te ngin ïa thied tiar khyndiat kumto, te da dep thied tiar te ngan leit sha PG te ngan pack noh ki tiar ki jong nga ruh. Nga dep pack hi tang ba long ngan confirm noh long ngan pack noh ha ka rukom kaba dei pat kein. Namar ba nga dang sei, nga dang thep, nga dang sei, nga dang thep da mo. Te ngan packing bha noh. Te mynta na academy te nga la leit te ki la ngam ïoh ban ring video ei ei kumto. Te ki nonghikai ki la ïa kdup lut ïa nga, ki la ïa ong bye bye, la ïa wish goodbye kumto ma. Te mynta kato ka paralok nga hajrong ka dang ïa wind up. Te wind up te nga dang wan thied bhelpuri hangne, te ngan bam bhelpuri shuh namar nga la than palat te mynta. Mynta ngan dep ïoh ïa une bhelpuri. Te ngan sa miss lut noh ïa kine ki jingbam baroh, ngan ym ïoh bam namar sha ba shato ym don re kumne bhelpuri. Te I'm gonna miss this. हुआ कैसा था? सब चला के कहीं से। Te mynta finally ngi la poi hapoh Atta market. Mari shu kong he. So guys. Guys, to mynta nga dep, nga khlem ïoh shuh re ban ring video. Te ngi la dep ban ïa wan nangto napoh ïew, te nga la wan shapoh hostel, te nga la poi hapoh hostel. Te mynta mut leit ha ka leit thied momos ba phah i Diksha Didi. Te ngan sa pyni pat ïa phi mo. Mynta nga la dep wan dukan mynne, te mynta nga la shong, nga la dep lum ki tiar ki tar, te ngan thiah noh, kwah noh lano ba kan shai noh ka sngi, te ngam tip shuh ngan leh kumno. Te to kata sa ïakynduh pat ïa phi ha ka 14 tarik, lada phi ïa wan ha ka 14 tarik te sngewbha ban ïa wan, ngin ïa shim bynta lang ha kane ka sngi. Te ngin sa ïakynduh ïa phi ha ka 14 tarik bad phi tip mynne ka por ba nga la ïoh kaei ba la jia peit. Te shu nga u don u ribbon hangne tang ba ribbon la jia. Tata, goodbye, gaya. Jingloss. Tang ba to ym lei lei re to kata mynta. Nga dep lum dep lang lut ki tiar ki tar ki jong nga. Te nga long excited bha. Te to kata ngin sa ïakynduh pat ïa phi ha kawei pat ka video, sngewbha ban ïa peit beit ki video jong nga. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha ban share, like bad subscribe. Te ngin sa ïakynduh pat mo, bye bye.